Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Khnang ba ka jabieng jong ki khynnah skul kan ym pathi tang haba pynlut ïa ka por ban sngap ïa ki jingbatai jong ki nonghikai ha ki saw kynroh jong ka kamra klas, ka Umpathaw Secondary School, ha ka sngi ba ar jong ka 29 tarik u Nailaber 2022, ka la pynlong ïa ka lympung ïalehkai sports kaba lai sngi, ïa kaba la plie pyrda da u samla Shining Kyntla, uba dei u Finance Secretary jong ka Confederation of Ri Bhoi People, uba la long kum u kongsan, ha ryngkat ka jingdonlang jong u samla Dines Nengnong, ki bor pynïaid skul, ki nonghikai, lem bad ki khynnah skul kiba la shim bynta ha ki jingïalehkai bapher bapher, naduh ka march past, ka mass drill, bad ki jingmareh thong ba la phiah ha ki house bapher bapher. Te na ka liang jong nga, nga shu kitbok kitrwiang ïa phi, ka balang kaba la lah ban seng ïa ka skul. Nga ruh nga dei u Khristan, ba nga ba ngi ïohi kum ki skul niam, ngi itynnad ba ki nongïalam jong ka balang ba ki la lah ban seng kat ïa ka skul. Na ka liang jong ngi ka seng ruh, ngi kyntu bad ngi kloi hi ruh lada ngi don kano kano ka lad ban ïarap ïa phi ka skul, ka shnong. Ha kano kano ka por ba phi don kano kano ka jingeh, kano kano ka program kino kino kiba phi don, lada phi call, ngi kloi ban ïarap, lada ka dei kaba ngi lah ban ïarap. Ngi sa kum kino kino ki bynta kiba ngi hap ban ïarap ïa phi. Bad sa kawei, nga pynpaw ka jingsngew khlem mynsiem ïalade ba ngan kren shibun ki kyntien ruh. Ngam da nang ba ngam da dei u briew ban bit ban kren. Ba sngewbha ïa kata. Shu nga shu kitbok kitrwiang ba phi ki khynnah skul, phi dei ban minot ha ka pule ka puthi. Phi dei ban hap ban leh ïa ka sport. Nga ïohi shibun ki players kino kino kiba dei ka sport, ki dei ki briew kiba lah ban long ki dei kawei ka lad kamai namar ka sport. Nga ïohi ba kane ka skul jong phi mynta ka sngi ba phi leh ka sport. Nga ïohi ba ïa se ha kine ki jingleh sport jong phi shisien ka sngi phi sa long kiwei kita ki players ne kiwei ki nongmareh marathon ne ki nongïalehkai basketball, ïa se ka mih na ka skul jong phi.